Ka jingjia kaba ki samla kiba dang shu khie san ba kin don kti ha ka kam leh beh jot kaba la jia ha ka 8 tarik u Nailar, ka la ktah mat ïong ïa ki nongpynïaid shnong jong ka shnong Mawpdang da kaba ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba khraw halor katei ka jingjia kaba la wan jia ha ka shnong ka jong ki. Kum ban shu pyntip, hynriew ngut ki samla shynrang na ka shnong Mawpdang ki la shah kem ha ki bor pulit ha ka 9 tarik u Nailar halor ka jingkynnoh don kti ba ki la bat bor ïa saw ngut ki khynnah kynthei kiba don hapoh ka rta 18 snem ha ka 8 tarik u Nailar 2021. Na ka jingtip kaba ïoh lum, ha ka miet 9 tarik kiba ha ïing ki kmie ki kpa jong kiba la shah kem ki la leit ban lum ban ap ïa la ki khun kiba shah rah tohkit ha Nongmynsong Outpost. Katkum ka tyllong khubor la ong ba katei ka jingjia ka la jia ha ka janmiet 8 tarik u Nailar 2021 bad kitei ki samla ki la wan shangkai sha katei ka shnong, hynrei hadien ka jingïadih ïabam ka la mih ka jingïathombor ïa kitei ki samla kynthei. Ha ka jingkren bad ki nongïalam ka shnong Mawpdang ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba khraw halor katei ka jingjia kaba la wan jia ha ka shnong jong ki bad ki la ong ba ki pynrem jur ïa kiba don kti ban thombor ïa ki khynnah kynthei. Te wan i Madam DSP to, jait wahlang mo. Te shu khot ong, ale, ale, ale khyndiat ong. Te da ngi la poi hapoh, nangtu ong, mo ba don ka case ong kaba jia hangne shnong jong phi. Te kaei mo madam kata ka case mo, kylli, la pyni da ki list ong kine kyrteng. Ki dei shnong jong phi ong. Ong ki leh iti kam tam tam ta mo. Kam biang. Te hadien da ong peit tu ka list, te ong, madam mo, i don mo kita ki list. Te la dang ta, te ong phi lah ban khot ine ki, ban lum ine, ïoh te lang bad phi ka shnong. Ban khot ine shi khynnah. Ong balei ym lah mo. Nang la shnong ngi trei kat beit mo, no no ban ka bha ka miat. To ngi leit lum baroh. Ngi pyntip ïa ki kmie ki kpa baroh baroh, ngi lum wut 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 da ka speed. Dep nangtu hi, la don katto katne ngut. Te la arrest noh ki pulit. La arrest, dep nangtu, te sah katto katne ngut. Te i ong sa wanrah ma phi nadien ruh. Te kumta hi ngi leh. Te da poi shatei pat. Te la rung beit hapoh ka thanat. La shim ma ki sia ki bor aiñ ban shim ïa ka statement ïa ki tang katta hi. Te na ka liang jong ngi shnong kum ka liang jong ngi baroh ki dorbar shnong ngi, ngi pynrem jur bad ngi sngewsih mo ba mih kumne ki jait khynnah mo. Ba long ba pynlehraiñ ïa ka shnong ka thaw. Bad kawei ruh ngim kwah mo ban don mo kum kine ki jait khynnah ban mih nangne shakhmat. Te kata ka daw ngi long ngi treilang hi bad ka bor jong ka aiñ. Baroh hi ka aiñ ka la poi hangne, te ngi la ïatreilang bad ka aiñ, la leit sha ka thanat. Te ka aiñ hi kan shim mo ïa kata ka jingpynsaja ne kino kiba dei, kino kibym dei. Katkum ka bor ka aiñ hi kan leh mo. Nga ruh ma don nangta hi nga la mareh beit shapoh thanat. Hadien da la poi sha thanat, te la wan secretary ryngkat bad ki EC member na kane ka shnong, la poi hangtei te la ïathuh kine kita ka jingjia baroh. Bad la nga ïohi ba ki pulit ki la wan ban kit ïa kine ki khynnah nangne napoh shnong. Ba la kit ïa kine ki khynnah hapoh shnong, bad da la poi hangtei, te ki pulit ki la shim ïa ka bynta ka jong ki kiba dei ban leh kum ban shim ïa ka statement ne kata kaei kaei. Te ma ngi na ka liang ka shnong ngi la shu don habar, ngi shu ap beit ïa kata kaei kaba ka aiñ ka leh ïa kata kaei kaei baroh. Te kumta ngi la ap mynnin ka sngi haduh kumba 12 baje ei. Ynda la dep kita ki step bapher bapher ba ka aiñ ka dei ban leh na ka bynta ka jong ki. Haduh 12 baje mynmiet. Mynmiet. Te hadien kata 12 baje mynmiet, hadien nangta, te hadien nangta ki don kitu kiba la dep leh kita kiei kiei baroh, te don kitu ki khynnah kiba la ïoh ban wan sha ïing mynnin ka sngi, shi phra ngut, bad hynriew ngut pat la shah bat noh hangto. Te na ka liang jong ngi ka dorbar shnong, ïa kane ka jingjia kaba ngim shym poi pyrkhat kaba la long ka jingjia burom kaba khraw. Um eh tang ïa kitu ki longïing, khamtam eh ïa ka shnong hi baroh kawei. Te ngi na ka liang ka dorbar shnong ngi pynrem jur ïa kum kane ka jingjia, khamtam ïa kitu kiba don kti ha katu ka kam. Na ka liang jong nga u Sordar Shnong Mawpdang ryngkat bad ki executive member jong ka Dorbar Shnong Mawpdang baroh kawei, te da ka mynsiem kaba sngewkhia, te nga phah kane ka khubor kum kata ka khubor jong ka jingsngewlem na ka bynta ka ïing ka sem bad khamtam jong kitu ki khynnah kiba la ngat ha kane ka apot. Te ba ai ba U Blei Trai Kynrad un don ryngkat lang bad ki ïa kane kaei kaei kaba la jia ha ka jingim ka jong ki bad kumjuh ruh ha ka ïing ka sem ka jong ki. Te ngi na ka dorbar shnong ngi pynrem ïa kum kitu ki briew kiba don kti ha kane kaba leh ïa kane ki kam. Kane ka long ka khubor kaba ngi ai bad ka long ruh kata ka jingmaham na ka bynta jong kitu kiba wan na kano kano ka jaka. Khamtam kiba wan ban shongkai lane ban ïaid kai ha kane ka area kaba hap hapoh ka jingsynshar jong ka Mawprang. Te na ka liang jong ngi ka bor shnong ba kito kiba wan ki donkam ba kin da pan jingtip, pan jingbit shuwa na ka liang jong ngi ka shnong. Khnang ba kane ka jingïatreilang kan ïarap ha kaban ïada na kane ka jingwan rung jong ka jingsniew bapher bapher ha kane ka jaka, ha kane ka area ka jong ngi. Te halor kane ka jingjia, ka long kaei kaei ka jingjia kaba long ka wan ba pynwanrah ïa kata ka jingsngewsih na bynta ka shnong ka thaw bad na bynta ka ïing ka sem, ka jingjah burom jong ka ïing ka sem jong kine kiba don kti ha kane ka kam. Bad nangne shakhmat na ka liang jong ngi kum ka EC member jong ka shnong Mawpdang hi, ngi kloi ha kaban teh lakam ha kano kano ka liang, haba ïadei ban teh lakam ïa kane ka jingsniew kaba wan jia na ka por sha ka por ha kine ki thaiñ jong ngi, ha kane ka shnong jong ngi. Kata hi ngi don kaba bynta ba nga khraw mo ban teh lakam ïa kano kano ka jingsniew wan shane. Ban teh lakam ïa kata ka long ba ngi hap ïatreilang bad ki bor pulit, ki bor shnong, ki seng samla shnong, ki seng longkmie, bad ngi donkam ruh ba ngin buh sa ki VDP ruh.